Sa shisien pat lyngba jong kane ka step ka sngi kaba khraw eh ka jong U Blei, ngi ïoh ïa kane ka lad na ka bynta ban shakri ïa u lyngba kane ka program Wan Ban Mane. Ai ba kan long ka sngi ka jingkyrkhu na ka bynta ka jingim ka jong ngi, haba ngi ïoh ban shakri laitluid ïa U Blei ha kane ka sngi baroh kawei. Ha kane ka por kaba mynta, ka khubor kaba ngan ïoh ban sam hapdeng jong ngi lang baroh kan long ïa kaba nga la shim na ka shithi kaba nyngkong u Petros uba apostol, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 15 bad kaba 16. To long phi kiba khuid, namar ma nga nga long uba khuid. Ka jingkhuid ka dei kawei ka bynta kaba ngi kum ki briew ngi kwah ban don. Ban pynkhuid ïa ka met ngi hap ban sum. Ban pynkhuid ïa ka ïing ngi hap ban sar. Ban pynkhuid ïa ka phyllaw ngi hap ban thiew ïa ki ñiut. Kumta ngi sngewthuh ba ngi dei ban leh ei ei ban ïoh ïa ka jingkhuid. Kaei pat ka jinglong khuid? Ka jinglong khuid ka dei kata ka jinglong ka bym don kano kano ka jingtngit ha ka. Ka dei ka jinglong kaba lait na kino kino ki jinglong kiba sniew, kiba lah ban pynjngut noh ïa ka mynsiem ka jong u briew. Ha ka ktien nongwei ki ong holy. Kane ka ktien ka kham jylliew bha ban sngewthuh ïa ka. Hynrei ban kham shai ka jingmut, to ngin ïa phai sha ka ktien tynrai ba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Ha ka Testament kaba rim, ha ka ktien Hebru kaba mut ba la pynïakhlad. Bad ruh ha ka Testament kaba thymmai, ha ka ktien Greek ka mut ba la pynkyrpang. Kumta haba shim kyllum ïa kane ka kyntien khuid, ngi sngewthuh ba ka dei ka jingpynkyrpang ïa lade na ka bynta U Blei. To long phi kiba khuid, namar nga long uba khuid. Para mynsiem ba kordor, kane ka long ka jingkhot ka jong U Blei ïa ki khun ki jong u ba kin long kiba khuid ha khmat ka jong u. Khlem pep u Petros u kren ïa kane ka kyntien kaba U Blei u kren ha u Moses, ba u kwah ïa ki khun Israel ba kin long kiba khuid. Ngi dei ban sngewthuh ba ka jinglong khuid ka dei ka tynrai jong ka jinglong ka jong U Blei. Lyngba ki kyntien U Blei u khot ïa ki Israel ban long ka jaitbynriew kaba la jied ka jong u. U Petros ruh u khot ïa ki Khristan ba ki long ka kynja ba la jied, ka jinglong lyngdoh ba kynja mynsiem, ka jaitbynriew ba khuid. Ka dei ka jingkhot ïa ki na kata ka jingdum sha kata ka jingshai kaba phylla ka jong u. Kane ka long ka jingkhot U Blei ïa ngi ruh sha ka jinglong kaba khuid. Lyngba kane ka dkhot don katto katne tylli ki bynta kiba nga shon jingmut ban kren halor jong kane. Para mynsiem ba kordor, ïoh ngi shukor ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi bad ban don ka jingïadei kaba jan bad U Blei. U Blei u dawa ba ngin long nyngkong kiba khuid ha ka jingim ka jong ngi. Ban long kiba khuid ha ka jinglong jingim ka dei kaba mih na kaba jylliew ha ka dohnud ka jong ngi kum ki briew. Haba ong ka jinglong jingim ka thew ïa kata ka jinglong shimet shimet ka jong ngi, kumno ngi im, kumno ngi ïaid, kumno ngi kren ha kane ka pyrthei kum ki khun ka jong U Blei. Ka kynthup na baroh ki jinglong kiba paw shabar bad ki jinglong kiba rieh ruh kumjuh. La ka long ha ka ktien ka thylliej kaba ngin kren, la ka long ha ka akor ka burom ka jong ngi, la ka long ha ka riam ka beit, la ka long ha ka bam ka dih, la ka long ha ka ïaid ka ïeng, ha ki bynta baroh jong ka jingim ka jong ngi, kaba paw shabar bad kaba rieh shapoh kan pynpaw ïa kata ka jinglong khuid ka jong ngi. Korinth kaba nyngkong ka lynnong kaba 10 dkhot kaba 31 ka ong, namar kata lada phi bam ne lada phi dih ne lada phi leh ei ei ruh, to leh phi ïa kiei kiei baroh ïa kaban pyndon burom ïa U Blei. Ha kino ki bynta ngi donkam pat ïa ka jingkhuid kum ki khun ki jong U Blei. Ka jubab kaba nyngkong ka long, ngi donkam ïa ka jingkhuid ha ki jingmut ki jingpyrkhat. Ki jingmut ki jingpyrkhat kiba ju wan shad ha ki briew bun sien hi kim long kiba ïadei bad ka mon kaba khuid ka jong U Blei. Dei na kata ka daw u apostol Petros u ong ha ka Petros kaba nyngkong, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 13, pan poh noh ïa ka syngkai ka jingmut jong phi. Ïa kane u Petros u la kren shaphang ka jingkhuid. Ban pan poh ïa ka syngkai ka jingmut ka thew ïa kaban teh lakam ïa ki jingpyrkhat basniew, ki jingpyrkhat kiba thala, ki jingpyrkhat bieit, ki jingpyrkhat bakla, ïa kiei kiei ki bym dei bad ka mon ka jong U Blei. Bad kaba ar, ha kino ki bynta ngi donkam ïa ka jingkhuid kum ki khun ka jong U Blei? Ngi donkam ka jingkhuid kum ki khun ka jong U Blei ha ka jingïadei para briew ne ha ka jingïadei para marjan. Uno uno u briew uba la kha ha kane ka pyrthei u don hapoh jong ka imlang ka sahlang, bad u don ruh hapoh jong ka shnong ka thaw ne ha ka kynhun jong ki balang. Kumta baroh ngi don ka jingïadei bad kiwei pat ki para briew, la ngi don ka jingïapher ha ka jingngeit ka jong ngi. Ha kane ka jingïadei bad kiwei pat, bun sien hi ngim ju sngewthuh haba ngi ïatyngkhuh ne ngi ïapher jingmut bad no bad no. Ha ka jingim Khristan, ka jingïadei para briew ka dei kaba eh tam. Ki riewtymmen ki ju ong, kano kano ka jingbakla ha kaba ïadei bad ki para briew ka long kaba kham shitom ne kaba kham eh ban pynbeit kloi. Bad kumjuh ruh u Jisu ruh u duwai na ka bynta ki synran ki jong u, u ong ha Ïoannis lynnong ba 13 dkhot ba 14, lada ma nga uba u Trai bad u Nonghikai nga la sait ïa ki kjat jong phi, ka dei ïa phi ruh ban sait ïa ki kjat paralok hi. Ha kaba ïadei bad ki para briew, u Jisu u ong, men ïeit ïa la u para marjan jong me kumba me ïeit ïa lade. Kane ka dei ka bynta kaba kongsan tam ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei. Ban ïeit ïa ki para marjan, donkam ka mynsiem ban map, donkam ka mynsiem ban sngewlem, donkam ka mynsiem ban sngewsynei, donkam ka mynsiem ban ïarap. Bad U Blei u sngewtynnat lada ki khun jong u ki don ïa kine bad ki lah ban ïalong kawei. U apostol Ïoannis u la pynskhem shuh shuh ïa kane, u ong, uta uba shun ïa la u para bangeit u long u nongshoh noh briew. Ym don u nongshoh noh briew uba don ka jingim bymjukut. Shithi kaba nyngkong Ïoannis lynnong kaba 3 dkhot kaba 17. Kumta paralok ba ïeit, U Blei u kwah ïa ngi ba ngin long kiba khuid ha ka jingïadei bad ki para briew, bad ki para marjan, bad ïa kiwei ruh kumjuh. Naduh ka dohnud ka jong ngi haduh kaban paw shabar, ai ba kan long kaba khuid. Ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 8 ka ong, namar khlem ka jingpynkhuid bad ka jingim bakhuid, da lei lei ngim lah ban ïohi ïa U Blei. Lymda ngim don ïa ka jingim kaba khuid ha ngi, lymda ngim long kiba khuid, ngim lah ban ïohi ïa U Blei da lei lei lane lano lano ruh. Kumta ka jingkhot ïa ngi ka long, to ngin long kiba khuid, naba U Blei u long uba khuid. Ka burom ka jingnguh ka long ïa U Blei, na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin leit sha U Blei ha ka jingduwai. Ai nguh ïa me U Blei lyngba jong kane ka por, jong kane ka step ka sngi kaba khraw eh jong me, A Trai, kaba me la ai pdeng jong ngi kum ki khun ka jong me, ba ngin ïoh ban pynleit jingmut shipor ha ka ktien ka jong me, lyngba kane ka ktien kaba la pynsngew hapdeng jong ngi. Don ryngkat, A Trai, bad kane ka khubor. Don ryngkat, A Trai, bad kane ka sngi baroh shi sngi, ba ngin ïoh ban shakri laitluid ïa ka kyrteng ka jong me ha kano kano ka jaka kaba ngi don. La ngi don ha ka ïing kaba kyntang khuid ka jong me, la ngi don hapdeng jong ka jingthiah pang ha ka ïing ka sem jong ngi, ne ka jaka jingsumar, ngin ïoh, A Trai, ban shakri ïa me, bad ngin ïoh, A Trai, ban nang ïa pynkhuid ïa ka mynsiem ka jong ngi, ba ngin long ki jong me. Sngewsngap, A Trai, jingduwai shakri, dei tang ha ka kyrteng ka jong me, U Jisu, uba long u Nongpynim, Nga duwai bad nga pan. Amen.